Ka sorkar jylla ha ka 28 tarik u Jymmang ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka jingduwai ba kyrpang ha kane ka sngi U Blei ha ka por 12 baje mynsngi. Kumta ka khot kawer ïa ki jait niam bapher bapher ba kin pynlong ïa ka jingtied baje lane kano kano ka rukom ha shuwa jong kane ka jingduwai kumba 5 minit eiei naduh 11:55 haduh 12 baje mynsngi. Ba ngi la ïakren na ka liang jong ka sorkar ba la dep pynbna mynhynnin ba kan don ka jingpynlong jingduwai kyrpang. Na ka liang jong ka sorkar kaba ngi kyrpad ka long ki jait niam kiba pher bapher, ka rukom duwai lane ka rukom leh niam kat kaba phi ïaleh. Ngi ai lad ruh ba 5 minit, 5 minit kiba tied baje lehse ha ki ïing mane lane ha ki jaka mane blei jong ki, ki lah ban leh kumta. Lane kiba leh da kiwei pat ruh ki lah ban leh kumta. Bad ngi plie ïa kane ha ka por 11:55 bad 12 baje thik kan sdang ka prayer meeting. Te ïa kata kaba nga sngewkwah ban pyntip bad kumjuh ruh ban kyrpad ïa baroh ki nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi ba kin ïa join lang ha kane ka prayer meeting na ka bynta ba ngin jop thma na une u khñiang jingpang ba shyrkhei.